Ki khubor bat ki jing tip ki baman la kasni hau new channel skeman su channel singa bha subscribe no menta. Ka seng henyo trap esik national movement kalalej ai da kador khas ya chief executive member ka Khasi Hill Outer District Council KHSDC. Ban peta ya kisim baki dei ban hukum ya ki dorbar chnong baki dei ban chna ya ki ain kerpang ba omsa su ya ki kenthei khasi bakin ya songkha khle bat ki bar jilla ngiladawa na UCM ka KHSDC ba penyek sing sim ban peta ya kisim baki ban hukum ya ki dorbar bat ki rangba chnong baki dei ban chna ya ki ain ki ba kerpang ba omsa su ya ki kenthei khasi bakin ya songkha bat ki bar jilla ngim khang ya ki bakin songkha khle andre kimde ban penjabo ya ka chnong ne ya ki jai benriu bat lada ngim la ei kan ne kan ban bu bat ka jingma basar khei ya ka jai benriu jongi ong presiden ka HANM uba lamprang kharbani ulaong nalor ka khayi pateng lasensa da ki bar jilla kanjur saka songkha khle kumta kan sapoi kapor baga jai beriu kan sakelalong nongwei hala ka jong ka jella bat kabama kalong ba onda lakela kum ki riupai bat ki bar jella ki lalong ki hepai kanlong thik kum balik ki mete hapok ka jella Manipur bandawa yala ka hok ka jongki bat ban sami thma basar khetam lada kano ka kanthei ka si kayolok dau bar jella ki de banyo ya ka jing penstom na ka chnong bat naka hima namar ngihap ban siau thu lada yaka khayi pateng kan bat mau bat yaka chongkharu sae kalawe ka jai benriu ong uba kharbani presiden ka HANM ulapan pau bagaseng ka kermen scam bau chief executive member ka Khasi Hill Outer District Council Hills KHSDC unchim khia yaka ne ka mat jingdawa naka benta ban yada yaka jai benriu